jong ka blok bat jong ka district nga pa lu ka jing kublay ya ginong Christian ba igbono jong ka ramray jeng ngam blok Congress Committee bat iginong kitkam ya ka isi kerpang ru ya ka MPCC kami don tilang lembat ni na kada benta ka bang pentre ya ka election MDC ya ka election MLA bat ngikirmen ba ki nang ni syakmat wanra ya kaji tuli ya songsuk ya konsan bat gong ginong tre jong keseng kongres ngapa lu kaji kublay ya official candidate jongi ba golden kublele ya kan election wan lah pedeng jong kaji rem nak lu ngidon kemesim ban ya trelang bat siam la ino ya ke parti kongres bat ngikmi lenti ba mauru unlong uksiang unong yang lambar ratba ringkat ban ya trelang bat ka parti kongres sekipor borok banang pentelun ikam banang penklan ya ka reorganization bangin penkre ru ya ka election MDC kublay sibun mentah kasni ha jing syangi don ka meeting bangin kadon ke bangikot ka review meeting bangin page hakan ukar kumdo bangin penklan ki jing deko hakan ke election ka ba ngirang syudap nilayo sngeu na ki presiden jongki zone nilayo sngeu na ki nongalam jongki primary unit bat ki sub unit parkhot halaka jong ka abaki ki wanra apo kamit bat kam tam ka parti hibro khot kuwe te nakaliang jong ka parti nalor bagi don ka review meeting ngidon ru ka jing ya keren ha kabede bat ke MDC election kabansawan nam ta arjar saun markum ka parti kongres inyo iye ka jing ke jong pai ba ka parti ka jing senya ka jong ki pai ba ka parti kongres ti khnang ba kan nomlong ka ba kerki kan nomlong ka por ka ba khendiat bang khnang bangin yo ban lek ha ka madan thama bangin yakun ya kan ke MDC election bangin ngit scam ba lengba ka jing tristom lengba ka jing ilong scam bat kham tamwat kitu ki bawan segi ki badon segwiru ki parti yo sngewe ka jing thrang ni jongki banwan ban kersyani ka parti kongres mentali ki lai iye ka ka jing long jingman kham tamah ka jing bantawi ki ka sarkar ngam kwa ban batai jingai ki ke inre naliang jong ka parti ngi sngo ka parti kanang kiu ka parti kanang klan ha kini ki ki bansawan bat nakaliang jong ka parti da kawe ka jingmut da kawe ka jing perkhat daga jingyong yateli naliang jung pai ba bro khoje ni lirai ba nak benta ke MDC arjar rusau bangin pha ya ke kerteng ke jong iba bor manding nonglang ubadai presiden jong ke district pada ke jung ke por in charge ya ke ramrai jengam constituency ba unlong ukur tong MDC nak benta ke ni kesnem arjar rusau